25 ruh nga kyrshan ïa ka SPDP. Namar kata ka daw nga trei shitom bha bad nga kwah ban wan ban ïakren ban ïasyllok bad phi hangne. Kiei kiei baroh phi la dep kren. Ki nongïalam jong phi hangne ha shnong ki la dep kren. Ta ka daw ngam donkam shuh ban kren. Tang kawei nga kwah ban ong ban ïawer ïa phi ba nga nga ïeit shisha ïa kane ka thaiñ. Nga da ïeit balei nga wan mynta ba nga kwah ban ïakynduh bad phi ki paidbah. Ym dei ba ngan ïakynduh bad uta u candidate, dei nga kwah ïakynduh palat ïa phi ki paidbah. Bad nga sngewthuh ba ka dei ban don ka jingkylla. Bad hangne ngi ïadon lang, nga ngeit skhem ba kane ka Rangblang area, ai ba ki paidbah kin don noh ka jingkylla. Ka don noh ka jingkylla ban ngin ai ka jingkyrshan ha kane ka party kaba une u khun samla u la ïeng mynta ha ka party HSPDP, ha kaba i Bah Nolip ruh u dei uwei na ki nongkitkam jong ka HSPDP. Naduh mynshuwa nga dang long Congress, i sa wan shongkai bad nga barabor. Hynrei ngi ong to ym lei lei, ngi te ngi ïa long paralok beit. Te mynta nga hi nga sngew ban ong ha khmat jong phi, namar lada ïa u ne u MLA uba phi phi la pynlong, nga dang mut ba une u la dei ban don ka jingkylla. Ka jingkylla ka mut ki development ha ki shnong ki thaw ki dei ban don. Hynrei haba nga wan mynta ha lynti syngkien nga ïohi kine ki juh ka por jong nga haduh mynta. Te na kata ka daw ka donkam ïa phi ki paidbah nongshong shnong. Mynshuwa ha ka por jong nga phi ïa ïoh em ki skim ïing skim baduk? Ïoh ne ïoh re? Ïa choh ne choh re ki por? Te ki rangbah shnong ki rok kmie ki te ki ïa kan bha ki por. Nga kynmaw ha ka por ba u jur bha u slap, u phria u shoh phria. Nga wan ha te ka por nga khot kine ïa na hap ha Nongstoiñ mo. Nga khot ïa ki magistrate ki ïa wan mo, ka ong ïa dei survey lang. La jaw la itin. Nga ïoh bud lang bad ïa. Nga kynmaw beit. Te hynrei kata nga kwah ban ong ban pynkynmaw khnang ba ïa ba phi lada jied ïa kita ki nongmihkhmat, kita ki nongmihkhmat ruh ki dei ban don ka jingkitkhlieh, ki dei ban don jingbakhleh. Te ïa u Renik phi la dep mad. U long kumno phi kam bha ma phi ban ïa nga. Namar nga en hatei ha Mawthadraishan, nga tip ïa Mawthadraishan da ba nga shu bna. Nga shu bna namar ki en i nongpariong ban dih bud ïa u Renik. Ki ïa dih bud trei kontra. Te shu dih bud bylla, te bud u Renik trei la jong.